kat ba ikong just na ilnong light yang late belah yang beriu ban late sajan iklung jung i ban marwe yang ila syarat keso adanya terkadau ba ikong just na ila phone yang la sen ye kada video sanga kenang bangan pelai nga kerpat ya kipat ba mo bak nyerap lem kani kada gajing dia ka bisha om ba shu thau ding ba kani video mo nga kermen scam ba kipat ba kibasen e ikong nyerap lem ba no snya kenang ba ikong la ban sumar ya ikon jongi om tang ba ikon jongi lapang asau sambanai rementa kawan sakoi ka pat kata kalong ba isha ikso ladam dei ba phiaram api ikong numla ban sumari klung ka abru ka jingma ya ni klung namar ba khamtam mala daj mi kuso lombir kala ban raru shaka jingpang rabies mo bala kabala ban shim ye jing imprio na padaw nga karpa de api sun elem plat imi ni klung bren ha jingma hanta shibun nangi pa pin ini du jingah ko Phạt biang keng sai chi sen ai biang keng yang nga bentar sen naman bangadang sak kot biang sakawe ka tes bangham ban pendam ya jimpang stam ikalo haat menakan yang ayo jing rap ni iba sun ban i doktor ru ila pen kala dawai hi i ban layo ru ban tes ila ai ru dak dawai ka bakham ram hi i dia Ngekerpat biang samta sen ken nyamar bakadang sa kawe ketes kenang ba yo ban injam bahan ro ban yo nak kemet ke bakoi bakia bai kelung jonga sebat kapang custom haan men yo sau ksuru bapen men sau ya i katno hapedang ka jing jenjar ka jing lanot ka jonga nganang haban susu ka jing jenjar sa sen hapedang bangalin bela sạch janh nong mo jong ki breu dei ngapen syong i klung ngapoy perkat bahuan tu sau pa hadu bakat ni pen mensah i klung alai da ka ji rap lem ka jong pi ka ba ka ji susun ai lem ka jong pi na ta jong hoat nga susi yala de mo bangan span ka jing jar jong ngapen pau nya pi ki ba susi ba su diaw ru bangat yala jong dukat ni handai ngan le kum no ke nya ka jing jara ka pang ka stam ka jing nanot ka jonga dang le belal singi ru dan nak pet nang jo ai klung ta ngamban se dang ba ai klung hamet ru nganda bai dang riat idang yo chi sinem ru banai menta impat long ban le kum no ru dei da ka jing isen ai ba ka jing sulam ka jong pi pet ba pat biasa sin bangan kwa bangan pendiat biang sa kawe ka tes i sa ka jing men sau kelum dei dang ban asya la sya nande kum no ke dei da ka jing ya rap la ka jong pi ha ba i ngan yo bangan suma ha bangan da sya da klang ni kelum ngan yeng no hi la ka ti ka jat dang ba i sya iklan